Don Bosco ula pediang ban penyaj bat shimti ya kawai ke skul jong ke municipal hakasnong lanzo kawai kisnong halor kilum ke bajangai kumba 40 kilometer naturen kaying skul hi baro kawai kalalong haka jinglong bai isang sot kalajan kelon bat tuano Don Bosco ula pha marmot ya ka Hendrik Hamhadin kali kumba kalalong ke bathamai kalalong pat kajaka bobet na kabanta ka jingpanlong i ki jingruwai retreat na kabanta ki phadar bat ki khana kumju Don Bosco ula ya kata ka school la jankat ka oratory jong u haturen kani harum kalong ka sithi bolotho saki khana school jong kalanzo haka khatbai tarik urempang si hajar praspa nyopwai wat lang ala jusa ha oratory kum hakani kapor jong kasnam ngan jendalakwa pan penlut iki sngi syuti ringkat bat phi kokhun how try Jesus Christ kajing jong phi yanga kababun sin philapan i lingba ki thi jong phi kala penlong yanga ban rai ban wansa bat phi Henry kabukong santam kalong kajing wan jungo jonga ya phi lakato kan ni sngi menchwa wat lada ngamsim la pentip ya phi ni yaki bahalor jong phi kalong sisha ka jingyo ka basngusi shibon habang lapoi hapalaw jong giyang mani ngalayo yo weu rakot pa itriam udon gi khmat ki basawlep kum kading ka khmat ka khmut ka beirban sabathuk ka khmut ka batam kannet ka shentur ka basatwe ka tamo ka banap shlir kishkor kso bat udon de arteli kireng ki besriam thek kireng ulang somo udang hilek kai bat katu kat ni ki paralok kummo u komarat jong kedujok mele yu hang ni ngalakeli u da jingsneng yu ngadang hilek kai namar ngam don ru banle bat ngam don kamshu hi banle ru ngam ngai ye kata baro ti kata melarai ban no iki khna jonga marwai klempen salia shu yaki balai ngan salia yaki ngadon kinong irap ki babhatam hangtei don shikan hun ki khna ki balajit ki balakloy ban IT mon sobha ya ladi ban trei ya kakam jonga ngam ngai yeme kanong thok nong skor baman ngidon bun ki kam jingle rublei kum ka jing pule puson ki jing puson man sim ki jing plapop bat ki wei ki bakum kita ular khi benyanga bat ula aidak yanga ban bud yu sa sakristi bat hangta upadar rektor udang snap pla POE katu kat ni ki khna kim kwa yanga ulong Henry hangniru ki don ki basyakri yanga na ka penlong tang ki jingkular bat ki bapen khenye ki ai pla ki ju ki pop bat kani ka pen sobha shibun yanga nang taw layalam yanga syakam rathia bat ulak do yanga katu kat ningut ki khna ki bamdon jingmut satya ban le syakamas bukhu ulajit kerpang yuwei uniwei uparolok ti ulaong ulajanyam bat ulakular yublei de ki hajar sin ki jingkular Henry mentali lei ulakham sniu shu ulayalam yanga syakiwei pat ki jaka jong kiyeng bat ulapan yanga ki bampoi perkhat satya bat ki bamla ngai nganum yathu ki menta Henry ngan se yathu habangan yakandu yapi markhman hadian bangilawan phai se phalau yang mani hakabaladon kiwei pat kirakot bai kansha ngalakali yo kai ke jingerap bakini ki khana ki ayame ki jingkren jongki katate ke bokong santam manla ka ktien bagi kren kalong ke baseso shibon ke ki nong shun basniu tam jongme ki khana ki bujulit pediang komunion kai pat ke bapenmong yeme ke jingle rublei ya kamaria bat Henry hamarang ni usang no sakai de da ke jing pitar sla ula keladur marmar kumtahi syakadur kadar jong kuso sasipang syakadur miau kadur ngim usuri bat syaki marat lai la ni sanreng nehnyo ni shiporeng ngalakhnyu that kum kasla kat bau tau rakot upersyang ban petri sorsor ngalakut jingmut ban tiplut ya katenrai baro ngala hukum yu ngahukum yame kai ke ba mesyap ting hangni ngahukum yame haka kerteng jong ublei
unong thao jongi bat ukan ra yau bangi de ban ko ngo baro argot kat bangadang kren kita ki suut bakensha kilas dang ban keladur yaldi hakidor kidar bapher ki banga kermen ban om jo isu bat shwa ban jano kila yalen nyar kat la kat yai kabapen mong yangi kalong ka jingkut jingmut bala penlong ha ka jingplap pop teda kasur ka batriem bat ka basngongiyo kita ki soitan kila ja kendit kensan kum kalili ban ngalalap yaladi banga syong halakami ya kiwei pat ngan se thu ipi ondang ya kandu markmat ubleyon kerkhu ipi ubai ipi hau Chris Jisu ufad Don Bosco